Ka Dorbar Pyllun jong ka shnong Erpakon ba la pynlong mynhynnin ka sngi ka 29 tarik Jylliew ka la pyntip paidbah ba ïa ka jingïakhun jong ka shnong ban rai beh ïa ki bar jylla kiba wan trei hapoh ka shnong ka la kut noh. Ha kaba u bar jylla u trai ba pynïaid ïa ka Orange Rama Hotel u la phet noh napoh ka shnong ha ka 13 tarik jong u bnai Jylliew. Katei ka jingmih phet noh jong utei u bar jylla uba pynïaid ïa ka Orange Rama Hotel ka long hadien ba na ka liang ka dorbar shnong ka la pynmih ïa ka hukum ba utei u bar jylla un hap ban mih noh napoh ka shnong ha kaba la ai por ruh ïa u naduh ka 21 tarik Jymmang haduh 21 tarik Jylliew. Bad na ka liang ki nongïalam shnong ki la ïoh jingtip ba utei uba pynïaid ïa ka Orange Rama Hotel u la dep mih napoh ka shnong naduh ka 13 tarik jong une u bnai Jylliew. Kum ban shu pynkynmaw hangne, ka jingïakhun da ka Dorbar Pyllun jong ka shnong Erpakon ban phah mih noh ïa ki bar jylla kiba wan sah trei hapoh ka shnong bad ban sangeh noh ban ai NOC sha ki bar jylla ka dei naduh ka jingjia kaba la jia ha ka 11 tarik u Jymmang, ha kaba uwei u briew uba dei u trai shnong u la shah pynïap ha u Raju Rajbhar, u bar jylla uba wan ban sah trei ha ka Orange Rama Hotel kaba don hapoh ka shnong. Ba nyngkong eh ngi pynpaw ka jingsngew kaba khraw ïa U Blei, ka jinglong ryngkat ka jong u kane ka sngi baroh sngi, ryngkat lem ruh ki sngi ki por kiba la leit noh naduh ka 11 tarik haduh kat kane ka sngi kaba mynta, kaba ngi ïoh ban pyndep ïa kane ka issue ka jingshah pynïap u Late Kyrmen Lyngdoh, u bar jylla uba wan trei hangne hapoh shnong jong ngi. Ngi pynpaw ka jingsngew kaba khraw ïa ka dorbar shnong hi baroh kawei da ka jingshim bynta lang ki paidbah nongshong shnong, naduh ki khun samla, ki longkmie ki longkpa, wat haduh ki hep ki barit ruh kumjuh. Te ha kane ka sngi kaba mynta ngi don ïa ka dorbar shnong pyllun ïa kaba ngin la ïoh ai ki report ha kaba ïadei bad kane ka issue kaba la ktah la shi bnai ar bnai duna. Namar kata ha kane ka step naduh ka 10 baje ngi la sdang ïa ka meeting, ngi pynkut ha kane ka por, ngi la kut ha ka por 2 duna ei ei. Ngi pyntip sha phi baroh ba ka dorbar shnong hi baroh kawei ka sienjam kaba ka la shim la khuid bad la poi ha u pud jong ka jingjop. Namar ba kat haduh mynne ruh trai jong ka ïing ba shong wai Orange Rama Hotel la wan shakhmat ban pynsngew ha khmat jong ka dorbar ba ka jingbuh por jong ka dorbar shnong kaba la buh por naduh ka 21 tarik bnai ba san 2024, ba u dei ban mih noh ha shuwa ka 21 tarik jong u June 2024. La pyntip ba i la dep mih lypa naduh ka 13 tarik jong u June. Te ka mut ba hapoh shnong mynta ngim don shuh ki bar jylla ba dang shong dang trei dang ktah hangne. Ngi shong tang ki para Khasi hi para ma ngi. Nangta pat de ngi pynpaw ka jingsngew ïa ka jingjop namar ba ka jingïatreilang jong ki paidbah nongshong shnong hi baroh. Te bad dei ruh ka jingïashim bynta jong kiwei kiwei ki seng bhalang kiba la ïashim bynta bad ngi ha ka public peace rally kaba long mynta kane 17 tarik, kiba ïashim bynta ki seng bhalang bapher bapher kiba ngim lah ban jer kyrteng. Kynmaw ha katu ka sngi kiba ki la wan ryntih da kaba ki ïashim bynta ka jingai jingkren bad kumjuh ruh ban wanrah ïa ki plakat ka jingpynrem ïa ka jingdeh donbor ka jong utu u briew. Te nangta pat de khublei shibun, khublei shihajar nguh ki seng samla shnong, nangta ki seng bhalang bapher bapher bad kumjuh ruh ïa ki nongshong shnong baroh. Khamtam eh ka Erpakon Presbyterian LP School ruh, ki khynnah skul kiba la wan ban ïashim bynta bad ngi ka shnong ka pynpoi haduh une u pud jong ka jingjop. Ngan shu pynkynmaw ba ka jingjop hi barabor kam dei kaba shu jia ryngkat, dei ka dei ka jingminot, ka dei ka jingangnud, ka dei ka jingtrei shitom met bad mynsiem bad ruh ryngkat bad ka jingkyrmen. Te ngi ruh kum ka shnong Erpakon hi baroh kawei ngi don ïa kane ka jingjop, kata kaba ngi la trei shitom, ngi la angnud bad ngi don ruh ka jingkyrmen ba nangne shakhmat ruh ki issue kiba pher bapher kiba ngi tyngkhuh bad ngi, ngi ngeit bad ngi kyrmen ba ngin jop shaphrang shakhmat. Khublei shibun. Kum ban pynrem ïa ka jingpynsngew na i secretary shnong jong ngi. Te ngi na ka liang ka dorbar shnong Erpakon ha kane ka sngi ngi pyntip paidbah ba ïa ki rai bad ki issue kiba don hapoh ka shnong ngi la ïoh kheit ïa u soh ka jingjop. Kumba ngi la tip shakhmat ba ka dorbar shnong ka don ka jingkit kaba khia kaba ïadei bad ka jingshah pynïap jong i Late Kyrmen Lyngdoh Nonglait ha u bar jylla. Te ka dorbar shnong ha ki sngi ba la leit noh ngi la shim ïa ka rai kaba ka bha hi da ka dorbar shnong ba ngin rai ba ngi ong pynmih noh ïa ki nongpynïaid jong kane ka hotel ba ki ju wan ïalam ïa ki briew kiba ju pynkulmar ha ki shnong ka thaw, khamtam eh haba la duh noh ïa uwei u nongshong shnong jong ngi. Te ha kane ka sngi, kane ka sngi kaba la pynkai jingkmen da kawei ka sur jong u paidbah ba bun balang naduh ki longkmie ki longkpa, ngi la ïoh ban ïashong ban ïathir ha kaba ïadei bad kane ka issue, ryngkat ruh bad ki komiti hi baroh kawei bad ki sub komiti kiba don hapoh ka shnong, naduh ki seng samla, seng longkmie bad ki paidbah nongshong shnong hi baroh kawei. Ngi la ïoh ïa ka report khamtam ha kaba ïadei bad ki trai jong kane ka hotel, ki la wan shakhmat bad ban pyntip ruh sha ka dorbar shnong ba u nongshong wai jong ki la dep mih kumba ngi la ïohsngew mynne. Te ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha kine ki longïing kiba la ai ka kti kamon kti kadiang ban shim bynta lang ban ïatrei ban pynkhlaiñ ïa ki kyndon ki aiñ jong ka dorbar shnong. Haba ngi lap kino kino ki jingeh, ngi dei ban ïatylli kawei ka jingmut bad kawei ka sur. Te ka dorbar shnong ka sngew ban ai khublei sha phi ki nongpathai bad kumjuh ruh ïa ki para nongshong shnong kiba dei khmih ba dei peit ha ka poh ka district jong ngi, ïa ki khamtam, ïa ki seng bhalang bapher bapher kiba la don ka jingnoh synñiang jong ki ban ïatrei lang haba ïadei bad ka kam shnong kam thaw jong ngi haba ngi mad ïa ka jingeh. Te ha kane ka sngi ka dorbar shnong da kawei ka sur ngi la rai bad ngin khylliap noh ïa ka file haba ïadei bad kane ka issue jong kane ka jingshah pynïap briew jong u Kyrmen Lyngdoh. Ngi kyrmen skhem ba nangne shakhmat kan ym jia shuh ha ka shnong Erpakon bad kumjuh ruh ha ka bri u Hynñiewtrep jong ngi hi kylleng satlak jong ka, hapoh ka district jong ngi. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, im slem dorbar shnong Erpakon bad kumjuh ruh bad ka ri hi baroh kawei, khublei shibun.